Me tip nga ïoh pule hei ne hei ba ki shynrang ba ïoh briew em, ki im hynñiew snem tam ïa kitu ba shong marwei kum ma me. Wat mutdur li, min im tmian me. Lym kumta te maya i hap pynsaid sha napkin jong me. Me kyrteng complete. Tang ba jingim jong me incomplete. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Jaintia Hills Development Society, da ka jingkyrshan lang jong ka Khublei Germany, sa shisien pat ki la bteng ban pynshna da ka ïing bathymmai ha ka shnong Mihmyntdu, West Jaintia Hills District, na ka bynta kawei ka longïing kaba shem jynjar. Kane ka dei ka longïing jong ka Kong Belinda Phawa, kaba don lai ngut ki khun shynrang bad ar ngut ki kynthei. Bad uwei na ki u dei uba don jingthut ha ki dkhot met, katba u kurim jong ka u dei uba don ïa ka jingpang stroke bad uba la hap ban shu thiah pang mynta la kumba 13 snem. Baroh shi katta, kane ka longïing kam shym la don ïa ka ïing kaba paka, hynrei ki shu sah ha ka ïing barim jong ka meiieit jong ki. Ïa kane ka ïing ba la pynshna thymmai la plie da ka Kong Belinda Phawa, kaba dei ka trai ïing, bad la kyrkhu kyrdoh da u Father Augustine Lamin, uba dei u Parish Priest jong ka Cathedral Parish Jowai, ha ka 7 tarik u Rymphang 2026. Ïa ka jinglut jingsep haba tei ïa kane ka ïing kaba thymmai la bei pisa da ka Khublei Germany, ryngkat ka jingïatreilang bad ka Jaintia Hills Development Society, kaba dei ka shnat thymmai jong ka jylla niam Jowai ka Balang Catholic. Shuwa ban aiti ïa kane ka ïing, la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da u Rangbah Balang, u Bah Rikales Pasi, ryngkat ka jingïadon lang u Father Manbha Pakem, u Bah Dennis Kurkalang bad ki nongïalam balang ka Balang Catholic Mihmyntdu. Na ka liang jong ka Kong Belinda, ka la ai khublei ïa ki nongïarap khamtam eh ïa ka Jaintia Hills Development Society bad ïa ka Khublei Germany, kaba la shim ïa kane ka sienjam ban pynïoh ïa ki ïa ka ïing kaba thymmai. Kumno rwai? Rwai nang da ïa yung. Kumno dei rwai?